Kublaya pi warok ki pralog ki wasnyaw suk wow up yi ki kubor how new channel ki kubor ki wakwa open snyaw chapi to ki kubor wa phala ki waman le ki kubor wasnyaw war ai wayap ki kha arngut ki wayasa khandis pa kilometer jengai uwi na uwi ha ijo irukom wedu ka tu ka ni kanta don hi wayapher hawa kamte hewan ini wachia we kamon jia I te ton up yegani ko kubor hadu wakod khnang wayo tip iye wasakhet te chwa wos dangi chaki kubor ladam pwe mude phu subscribe your new channels nya bhai subscribe we ngat how to bell wem hai tu khnang wayo pten cho cho phu yo yi kubor wa thamme te tons dangi chaki kubor ha iwi ne ije wasnya phala iwada ji ha kawi ne ki jela kari india hei wada em ki kha arngut ki wa arphan rus nem irta dakhlat ki ha ka jo kasngi we ha ijo irukam kini ki kha arngut to ki we sa khandis pa kilometer jengai uwi na uwi we ka kubor da ongko wa uwi sa u habarmar kat wa sa uwi won sa u hasurat ki wa hayung hasem yong ki da kharngiet we da snyau si ki ye ni irukom yap kini ki kha arngut ha ijo irukom hei wa uwi da teler we da hap una jerong yung kat wa sa uwi won da teler we da hap u hapo top ya kini ki kha arngut ki wada tip pertui kam usohan sing wa usumer sing da pendep ye kalek niam wa khaddo de wa thang ye ki chiru phachnong yong ki hi u sumer kre u ha Gujarat textile city kat wa usohan wandang pure we dang pan kre u wo ye le kre nong hi kai namo wo ye le ye ka teacher recruitment test ha Jaipur nei liang ki wa hayung hasem yong ki ni ki kha arngut da khana ki wa usume da teler we da hap una jerong yung hei por wadang klam phone u hakatu ka mid Wednesday kat wa usohan wan da teler we da hap u hapo top hakatu ka Thursday istep mar yeli wan yung u hadin wa yo YouTube u chapang I wayap u dia u hei yeto wa ini da suba ki boy wa suicide u nei wa snyau si wayap u dia u tang wada ong ki wa madei wa ong wa suicide u le mem u chem ki kawon ka chithi suicide kamte da ngai ki wa u le wa tler hi u depte hap u hapo ka te ka top we da khana ki le wa usohan u wa he ya usumer da lai tong una ka te ka top namo ka tang ki ka wa jingai du chis pa meter hi na yung yong ki tang wa nei te wan da chem ki ya u hapo ka te ka top namo ka tang ki we da ki libu ki ya u cha hospital tang wa da khlat na o Iwasnya war aido to kini ki kha arngut yamaya bhaki we usumer da kre u hasurat yo kamai poisa we yo u yara poisa ya upayu u ha ipure puthi yong o we yo kre u kam unong hikai kat ho yo da yap ki plipan arngut we da do ki ye wathang ki pan arngut we ini ichi waro to iwada jia ha ka jala Rajasthan te du kini don hi khuble chibon